khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kumba 250 ngut ki Rohingya bad ki nong Bangladesh kynthup ïa ki khynnah rit kiba dang jah rngai hadien ba ka lieng jong ki ka la kylla ha ka taïew ba la dep ha ka duriaw Andaman, la ong ka khubor jong ka United Nations kaba peit ïa ki nongphet wir bad ki nongwan buhai shnong. Kane ka lieng kaba la mih na Bangladesh bad kaba thmu ban leit sha Malaysia ka la ngam jyllop namar ka jingbeh jong ka lyer ka duriaw kaba jur bad ka jingkhapngiah palat. Ym lah ban tip hangno katei ka lieng ka la kylla, hynrei ha ka 9 tarik u Ïaïong, kawei ka lieng kaba don ïa ka lama Bangladesh ka la pyllait im ïa ki hynñiew ngut ki briew kiba la snoh ha ki drum bad ki tnum dieng ban sahkut ha um, la ïathuh ki shipai rud duriaw. Da ki spah hajar ngut ki Rohingya, kawei na ki jaitbynriew rit paid jong ka Myanmar, ki la phet rieh sha shiliang pud sha Bangladesh naduh ka jingshah thombor kaba shyrkhei ha u snem 2017. Ki Rohingya kiba dei ki nyngkong eh ki Muslim kiba shah kyntait ban long ki nongshong shnong ha ka sorkar Myanmar kaba dei ka ri kaba bun ki Buddhist. Ka jinglong jingman kaba sniew ha Bangladesh wat la katta ka la pynlong ruh ïa ki katto katne ngut ki Rohingya ban leit ïaid lynti da ki lieng kiba dap da ki briew sha Malaysia, ka ri Muslim kaba don kiba pyrkhat ba kan long ka jaka rieh tngen ha katei ka thaiñ. Haba sot ïa kito kiba shah pyllait im hadien ka jingjia ha ka taïew ba la dep, uwei u dkhot jong ka Coast Guard uba la pan ban ym pynpaw kyrteng u la ïathuh ba ki la mih na Bangladesh ban leit sha Malaysia ha ka 4 tarik u Ïaïong da ka jingkyrmen ba kin ïoh ïa ka jingim kaba kham bha. U la ïathuh ba ha ka 7 ne 8 tarik mynta u bnai ka lieng jong ki ka la ngat ha ka eriong. La ïeh noh ïa ki ba kin jngi ha ka duriaw haduh ar sngi da kaba bat ïa ki tyndong bad ki lyngkhot dieng, u la bynrap. Katba ka liengsuiñ motor tanker Meghna Pride kaba don ïa ka lama Bangladesh ka dang ïaid na Bangladesh sha Indonesia, ki nongtrei jong ka ki la lap ba ki briew kiba lait im ha ka por kumba 2 baje mynstep ha ka 11 tarik u Ïaïong bad ki la wan ban kit ïa ki ha ka liengsuiñ. Hadien ba la ïoh jingtip ba ki dei na baroh ar jaitbynriew ka Bangladesh bad Rohingya kiba don ka Cox's Bazar. Hadien kane ka jahaj ka la rung sha ki um jong ka Bangladesh bad la aiti ïa ki sha ka jahaj pahara rud duriaw ka Mansur Ali. Kiba lait im ki la ïathuh ba ki la ïohi haduh 100 ngut ki briew. Hynrei ym pat tip ïa ka jingkheiñ kaba thikna, la bynrap biang ophisar bad ym pat don dak jong kiwei pat ne jong ka lieng. U Rafiqul Islam, uwei na kitei kiba lait im, u la ïathuh ba u la jngi haduh 36 kynta shuwa ban ïoh pyllait im ïa u, ha kaba u la bynrap ba u la shah thang ha ka umphniang kaba tuid na katei ka jahaj. Uwei u rangbah uba 40 snem ka rta u la ong ba ka jingkular ban ïoh kam ha Malaysia ka dei kaba la pynbor ïa u ban kiew ha katei ka lieng. Kane ka jingjia kaba sngewsih ka pynpaw ïa ki jingma kiba shyrkhei kiba mih na ka jingshah pynkynriah jaka kaba slem bad ka jingbym don ïa ki lad ki lynti kiba neh na ka bynta ki Rohingya, la ong ka UN High Commissioners for Refugees ha ka jingpynbna ba la pynmih lang bad ka International Organization for Migration. Ka jingshah thombor kaba dang ïaid shakhmat ha Rakhine, ka jylla trai jong ki ha Myanmar, ka la duh noh ïa ka jingkyrmen ban wan phai biang ha ka por ban wan, la ong ki tnat, da kaba kdew ba ka jinghiar, ka jingïarap ïa ki briew bad ka jinglong jingman kaba jynjar ha ki jaka sah jong ki nongphet wir ka la pynlong ïa ki ban shim ïa kum kine ki jingleit jingwan ha duriaw kiba shngaiñ. Kine ki lieng bunsien ki long kiba rit bad kiba jylliew. Ki duna ïa ka jingdonkam kum ka um kaba khuid bad ka jingkhuid jingsuba. Kim ju poi sha ki jaka kiba leit, don kiba ïap ha duriaw, katba don pat kiba shah set ne beh noh teng teng. Ki briew ki ïap ha ka jingïaleh, ki ïap thngan, kumta don kiba ïa pyrkhat ba ka kham bha ban ïap ha duriaw ban ïa kaba ïap suki suki hangne, la ong uwei u phet wir Rohingya.